Hadirin gejing penmi kerwa Profesor Prabha Shankar Shukla Vice Chancellor ke North Eastern Hill University nihu ban kedau ba gejing shimrai ke Profesor Sherwin M Sungo Vice Chancellor in charge ban penlong ya gejing yalang Academic Council hanihu ba kalong ke babian hak arpau terik ujemang arja arpusan kinoi lam ke North Eastern Hill University Teachers Association nihuta bat ke Meghalaya Tribal Teachers Association meta nihu Kilapan pau bagi jing keno Profesor Shukla kidai kibom don nong remei bagi jing yalang kan yad bet cekmat. Habakran sikilat patai kubor Profesor Desmond L. Karmau Plang Presiden Kemeta ulapan ramjur yo Profesor Shukla bagi jing berngam jeng ya ke Profesor Sherwin M. Sungo kadai bet tang ke jing lek biet ke jing keren jelau bat ke jing keren lapla ya ki khasi. Ti kepeningkong kemung kuat nong kolong ba hai Shukla nong. Hi. Ha lor kenu nong rem. Buat kum begitu, buat kumbu ukam ukran usaha hati apa gua hati guest house juga nehu hakaba ulakam bagade ke camp office kam judan kono kejaka kabala melong ke camp office mo jong kono ke institution mo tegani kejing rai ke kejing sim rai jong I Professor SM Sungo mo I badai I acting vice chancellor jong North Eastern Hill University kedai ke babha kedai ke kabala kebala don kecing dawa khantam lilai nakaliang jungki student nakaliang jungki principal jungki college kinohika jongka nehu badru ki non teaching staff nomor ki bon ki kam ki badangsa ki bala man pendap tang lengba ka academic council mo ki affiliation ba ki college ki bopher ki pan nehu namta ki subjects ki course structure hapo kani ke FYUP kani ke 4-year undergraduate program kitur kidangsa kidi kikam kiba kata shisha ya lawe jongki kena pule jungi te kejing ong jong u Shukla ba kalong bian keditang ke jingkeren B kejingkeren ko tempan ke wasu penting persmit klam don kono ka nore mo kejingkeli ke kadai ba shei uja ang brosh kata mo shei uja brosh kata nadu ubnai November umshimdam hapo station pan pendap ikam kijam ba dongkam pendap but la shu IT la shu benchet no hai kong sungo hai Professor SM Sungo ban pendap ikini kikam bro bopli I tray borba shisha bad kumba I pla habun nangi isyong hado khanais po buje man kamit ban pendap ikikam kiba la shu jenda do Shukla kalong ke ba ni don kam ban pendram jur khantam lele kejai beri jungi kadi ban pendram jur ya kani kejing ong jung Shukla ba kani ka academic council kaba ikot ikong Sherwin ikot I Profesor Sungo kolong bihan kapeni ba u khen ben ya kejing persang jung I kum I riu kun thai I badon kata ka jingkit kle nam ta ka jela nam ta ka jingkit kle jong I badon ka jingkit kle nakam ta ka bit ka biang jung ki khna I badon kata ka jingkit kle nam ta ka bit ka biang jong ki nohikai hapo nehu bat ka jingdawa jong ki colleges ki bapher kung president jong ka Meghalaya Tribal Teachers Association jong ka nehu I penram jur ya kani kejing keren jong u Shukla bat nga ai ka dawat nga kentu ya ki paiba jong ni gejala Meghalaya jong iru bikin penram dagawai kusur ya kani ka jingkran lapla jong nu buriu walaupun ya kita ki jing shon ki jing pen jong u ya kejat beri jong the bone teli kam ka academic council kanyat be nomor ki jing tmu jong I Professor Sungo kilong ki babha kilong ki ban pen telun ya kam jong ka ki banaksa jong ka university but let's say nomor ba in Shongthai no ndala kut banai
I angnut ban pendak ikini kam nomor ba yakni ka kam ikini ki kam barola bencet hai but dagajing snow ba I don kata gajing ki kle ban pendak ikini kam ikot ikini ka kan council but ni don kata gajing shania ba ki kam ki cham baro kinyat ba ya nanti kumba bha haki agenda jogari ka academic council kajing maham yu long udon hok yu ban maham mo nomor boleh I kong semua I Professor Sherwin B semua I penyat ya kikam kicam jong ke university kat kum ka act kat kum ki statutes kat kum ki ordinance kat kum ki regulation but kat kum ki provision jong ke school ba leo klam ya duna klam ya tam na kita tingam I ba kono kanong ba be ai klam artatien kadon be ke shelende wa une ubreu persyang manle mo tambalong haba ke university pada ke yad rengkat bat ke act rengkat bat ki statutes rengkat bat ki provisions jong ke school ba le ngingim shopte ngingim so pair ngingim te ngim smet ngin ya de hakalenti nomor ba ni bu ke jingshania ke beteli ha ka act bat ki statutes jongka ne undon lat da kumoi bunle mo ulong usulong kum utu ubashu jalao ubashu perda na jangai te nomor ba yelederu kloi banwan nyimtem na kadaw yu kloi ban shim ya ka lakam jong ka kamram la ban shet hau ne tu su guyaru su jalao na seru chakyar pat ye kita ngim perskong U Profesor Lakhan Kmau, Presiden ke Nihuta Uloong, bau Profesor Shukla Don Bor EA halor ke rai jong ke jialang ke Academic Council, namar kamdai ke rai shimat jongno ru, lani ke Profesor Sherwin daladihi. Kumta ukuntu ya kipat ba bakim dai bandon ke jingki win halor ke jingberngam u Profesor Shukla namar bau super sang banlong tangkum u maujun thot ya ke university. Kene ka jing le jong Shukla le kam long su ka bakla namar la andru punai menta nadu ba umdon chane keno ka kam ka ba bha balong apa nihu ele ban persya kene ka notification bala pan mi proses sunga namta ka adjourn 113 academic council meeting la shai kadai be kat kum ka ai namar mai dei acting vice chancellor hapo ka nihu hang ne station u Shukla ha dangi nakaliang jungi kum ki seng no hikai dan kum ki student dan kum ki non teaching staff Shukla dan be haka jing chong shuti dan hangne hapo Nehu campus Shillong hapo dan vice chancellor hapo ka Nehu campus Shillong kat kum ka ai I senior most professor kum proses semua unta ilong be acting vice chancellor haba ilong acting vice chancellor idon ka bor ba pura ban khat ya ka academic council ne executive council ne finance committee ne kiwe kam but they will le regular vice chancellor bapura tamar kat kum I acting vice chancellor hapo ke campus I don ka hak kat kum ka Nehu act statute ba in khat ya ka ne ka academic council takana kam don nongrim ba Shukla no ka de ka ba bi namar ka jinglong bi le ka de ka jing shong shuti jong namar nadu landriu nai tam halor ba umdon shu ki shuti jomu hapo kan Nehu hanrei ushong chabar jong ka jala jongi ombai banga deu vice chancellor hanrei ki kam jong vice chancellor bar khoi hapo ka Nehu campus lene hapo ka Nehu dang le I acting vice chancellor jongi professor sumo tagamot kamdon ba khangla di professor sumo ban convene kan meeting ban nganget schema kan meeting la shai kan ya bishmat namangi bon ki agenda hantu panyakran ke Shukla mat berngem satu mat khyum satu ya kata ngitip namar ngiong la me sngo kata bale mem wan hangne benong visi haba mem don hangne apo campus mdon hapo ka jela meghalaya namar ka ula bondon sha Guwahati ula bondon sha Delhi ula bondon sha no hanrai ka Nehu jongi ka don ka jurisdiction lane ka bor jong ka Nehu ka don betang hapo ka jela meghalaya tamo lada unung ubre wa shangha deshu ki vice chancellor de contain shidwan kumi acting vice chancellor
idon baik ka bor bapura ban khoteka academic council lene ka executive council meeting tamu umdon bala ban khang lene umdon kono ka an ba la ban pen wit e ban khoteka ne ka meeting ngatrai ka ne ka jing bom suthu e jomu namar ngi te ba suthu ya ka anye ngatrai ngila de kransha ya ka ne ba ka jing khuslai jong ki khna ka jing khuslai jong ki college ka jing snow jong ki kimik pa ki jing snow jong ki nai kai ni kum ka university ni ka nehu kum ka university nila biang nadong shadong ban phike de ki jing thanrang ba jing snow jong ki college jong la ni ki student jong ba kono ko kam ngile apo academic council ma kam de ka kam jong reshima ka academic council ka de ka highest academic body tamon habangi rai hantu umdan bala bentuklar namar kalong baik kat kum ka ai nama deba ka ai kam sha acting vice chancellor ban khat ya ka meeting academic council inum khat ka ai ka sha takadang ni kum gi nai kai nia la de kerpat ban ni la de ban ye kong sungaru ba ni don lang be parfi bangin ya keren halor ki mat ba labu kum gi agenda jong ka meeting Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta i ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya